nakaliang ka District Disaster Management Authority ni shimi kani ka kabu banwan ra ka jing pentip shikit pajba nong chosnong jong ka East Coast District kat kum ka jing pentip bangiyo na ka Indian Meteorological Department hak po East Coast District na do ka arpunyo trik jong na yayong arjar apun rio do ka district jong jimang arjar apun rio kandon ka jingjur slap hakaba kandon ru ka eryong but kalele but kani ka eryong kala bandon hadu ka speed ka basan po lanin ru po kilometer hakashikenta tikani ka wala banwan ra ka jingmai kinopad ba jong nok song ke jongi lada kimnong ki ba pikir ba namar kata ni shimi kani ka kabu ban kentui ki padba ban long ki ba pikir haba ki mi shabar nakadaw jong news lab bat ka jingjur jong kale air pila ban shimi kini kilat harum ban yo ki jingada na kinu ki jingmen saw kabaningkong pentik na ba kinu ki jatiar ki badon ki basapriang apo ki yeng ki sem ki jongpi kinum syara akli air ka eryong knang ban laj na kanu ka jingmen saw ni kenturu ki padba ba kinum li slur ban lej ki wa nang banlaj na kinu ki jing mensaw dak basa arong hakija ka ka basjur ni keturu ki pajba aba pia de klinti ke semken khamtam hakitu klinti ki balong senjor ki badon ki mau balani ka kendo ka ban la ban telor na kadaw ka jing jur jong islam long ki bapikir knang banlaj na kanu ka jing mensaw lada ja bahab umau lani batut ka kendo ni ongru ni kenturu ki pajba ba habab hidon kanu ka jing lada pisha ban kinu ki apot na kadaw jong kanika jinglong jong kamariang pila ban phone how police helpline control number jongi bade shispa khat but kajingirap kanla ban poi shapi kapor ka babiang lada don kanu ka jing dap ni kenturu ki pajba bakinum lej lani kinumya kinunya kali kita ki jing dap namar ba kala bandon ka jingma lada uhab electric wire lani kinu ki kenja wire ki badang long ki ba kabala banwan rapat sa kajing sya bat haki boarding sin pan ngakentu ki pajba bakin long ki bapikir ba pimi syabat kenang ban laj na kanu kajing mensaw bat kanu kajing sosi hakini ki steo menta bless you